Jingpule na kitab Genesis kelenong kapakhatpra kadukot iway hadu khatpra. Dia utrai ulapau hau hajan kiding pti umamre kadba udang syong hajan khang ke ying jan jong u pashet kasngi. Ulamit ila kikmat bad ulapen te hakmi layeng hakmat jong u laingut kibriu. Haba ula yui yaki ulamare na kajen khang ying jan panlet shaw yaki bad ula ngu ngon hadu kendo. Ti ula ong ko kinrat lada ngadawa ya kejins ngobha jompi wat yat laj se na ushakri jompi shu ngan wandra kendiat ko papin sa jela kikjan nangta sa shongthai ha try ule uding ngapat nganang lechim shisin wam ukbu papin pen aram yarade nangta pat salet la kalenti namar phi la yat lenti arta lingpa kaying ushakri jompi kumta kila juba do le se kumba phi ong kumta u Abraham ulalet pen kloi shapo ying jan sha kasara pat ula ong pen kre kloi lai sentho upuro ubani teliat yu u nangda sa shet pubang u Abraham pan ulalet bran sha ki jinri ulashim iway ikhun masi ibal khai bat iba phabriu bad ula a ya i ha ushakri uba la le kloi ban pen kre ya u tiula shim kadoi kadon badia uta ukhun masi ba ula pen kre bad ula bu ya kita hakmat chongki ba u pad ula yeng hajan chongki hatrai uta uding katba kidang yabam te kila kili ya u ha e kasara katnga jongpi ula jubab kadon hapo yingjan te utrai ula pai ktien ngan sa wan biang klempep ha ka perem bad kasara katnga jume kan sa yo ukhun shenrang kasara klas ngap na lendet jingkhang jong ka yingjan na din chong u Abraham bad kasara kila temen kila yau bha kakerta kasara ru kalawai karukom kinthei jongka kumta kasara kalarki sammut haladi ka ong endang ra temen bad utunga junga ru ula temen hatu ngandang yo ya kata kajing snobha utrai ula ong ha Abraham Malaysia kasara karki bad ka ong tim ngandang yo khun shu menta bangala temen judon a kaba kata ya utrai anda poi kaya balabu kan sa wan biang shapi pat kasara kan sa yo ukhun Henry kasara kala len ka ong ngam shimrki namar ba kashakting ula ong philadar ki tigita ki briu kilami nangta pat kilakmi shapang Sodom u Abraham ulalait on yegi utrai ula ong hato ngan bu ri na u Abraham yagata kabangan sale u Abraham unsulong kijat benriu kabakrau bad kabadon bor bad kijat benriu paro jong kaperthei kin sayo jingkir khu na u ktien chong utrai kasam now Lucas bokhu kilanong kapaningkong kadukhot saupon riu hadu sanpho pat sanpulai hadu sanpusan ti kamaria kalaong kado nu junga kayaro pendan buram ya utrai kaminsim junga kashat kamen hau Blei nong pen im junga naba ulakin mau yanga kashakri barit jungu baro ki pateng benriu ki ban sawan kin sakhot yanga kabala kirkhu ubadon buram ulale ki bakrau hanga kabukhuit kakerteng jungu ule isin pateng la pateng ya kito ki bating buram yeu ula pen kadang ya ki batngan da ki babha pan ula pha no thelli ya ki barius pa ula bad yala kakular hagi pat menjongi pan ula yarap yau shakri jungu Israel ula kin mau ban pen yala kajing isin hau Abraham pat ha ki khun ki siu jungu junam
Ka gospel kat kum u Lukas bukhut lenong ka baar ka dukhot sau phuwei hadu san phuwei. Man la ka snem ki kmi ki khpa u Jisu ke la let che Jerusalem na ka benta ka sngi khawai paskha. Haba u Jisu ulandap khat ar snem karta ke la let sha ka sngi khawai kumba julong ka dustur. Anda ki sngi khawai ke la dem men ba ke la let phai no ukhenna Jisu ulasa ha Jerusalem bad ki kmi ki khpa jung u kim shim tep ya kane. Kila nang tharai ba udan bad ki ba ya let ye wan lang kumta kila ya lenti baro shisni bad kila wat yu hapdeng ki kur bad kilop. Habakim lab yu kila let phai she Jerusalem pan wat yu tang hadin laisni kila lab yu haka temple ba usyong hapdeng ki nong hikai usngap yeki bad ukeli jingkeli yeki. Baro ki bala yu sngo yu kila lingwo ngan ya ka jing start bat ya ki jubab chungu. Ki kmi ki kpa kila sngo phela haba kila yu bat ka kmi kala ong hau. Balay khun phila le kumne yengi. Ukpa jumpi ban mga ngilayawat yipi da ka bakhus lai. Kala jubab yeki balay piyawat yanga. Phim tip mo pangadai bundan ha ka ying ukpa junga ki pat kim shem la snothu ya ka baw ula kren hagi u Jisu ula let phai bat ki Nazaret bat ula yai ko ngu yaki kakmi jung u kalabu jin kan mau ya kine ki a baro ka gospel jong u try